Joshua ban pulih duai ngapen kan mau yang ini bangen syak stom sipor ngin kan mau ban dengi kimas kumbangi dei ban lek kumta ban nga kerpat yang ini bangen syak stom sipor tiga bentar naga ketien ublai shwa bangen ya duai kalong naga sam ke balai pulai ke dekat kat pra kat kendai kesam ke balai pusau ke dekat ke bekat san kan riu Hakmi ke kemat utrai ke don hakita ke ba septing yu hakita ken ke ba kermen ha ke jing isen e jong u ya ke ban pelaj ya ke mensim jong ki na ke jing yap bat ban sumar im ya ki na ke nem sniu ki kemat utrai ki don show bahok bat ki skor jong u bala play ya ke jing kaang jong ki ke kemat utrai ke long persya ya kita ki balek sniu ya ke ban otno ya ke jing pen kan mau yakin ke kendau tau belum kerkui ke ketien ke jong u ke bangi yos nyau ngin ya duai kopa jong u bah beneng hagane ke no pai ke sngi ngidon ke yeng ke bekoi ke bekentang ban ngidon hang ne na ke benta ban mane yero pendon borom yeme ban pendap yakikam ke balang ban yos nyau ke ketien ke jome ngi aingu yeme na me don ban ngi wei pi wei lembaga ne ke tiyo baro stio na do ke sngi nangkong hadu menta ke sngi mela ri mela sumar mela yadam mela keneringi mela kerku mela don lam rengkat bangi hakane katiyo hi baro stio bad atrai ngi aingu yeme nama kene kapor ngi yo banwan hakayeng ke jome hadien bon benai ngim yo shu banwan shakayeng ke jome bad ngi dap de kejing sniongu yeme nama kene kalat ke kebu bad hakipor ki bandang wan ngim tip atrai ke e ke banjia hakani ke pertai ban hakani ke por habangi wan syaka yeng ke jome yarap yangi bangila ban ai tilut yalade hame iwei piwei ban habangi don haki yeng ke sam rungin ai tilut yala ke jong ke jingim hame ngidwai pendap yangi dau mensim jome mensim bekoj pendap yangi wei piwei penkup yangi da ke bor ke jome kenang bangin yo bor ban job ye ke jing pensoi ban yo bor ban job ye ke jing ele ha ke jing im ke chongi ban yo ke bor ban sha ye ke jing tenju ke jing e ha ke jing im ke chongi bat ke bor bangila ban pendap ye ki kam ha yeng ha ke jing trei ban ha ka balang ke chome ban ngidwai airu ngi ke jing start blai ke chome ke bangi don kam e ha ke ne ke perthai ke badap de ke jing lengo bat ki jing e batang ke jing start blai ke jome ke bala ban penjem ke bala ban weng ye kinu ki jing e ki bangi ye kendu shimet kum ke yeng ke sam bat ke balang ke jome bat hakane ke por atra ngi duai tunang yai kerku ye ki jing trei ki jing ta ke jongi bakinang roi kinang man bha kerkuru ye ke jing pule ki khun ki kti ki dekhot jong ke yeng ki badang don ha ke jing pule haki benta ki ba pher jong ke jing pule bamen ang ai ke jing start ke jing sempang bamen yarap ye ke jing pule jongki hoi atrai how no snem ke jing pule ke long ke ba e shikat de na ke benta ki khna ten rengi duai le da ki le de kanu kom ru men yarap ye ke jing pule ke jongki ban ngi duai ha ke ne ke por ngi don ha ke yeng ke jome me yo i ke jing don kam jongi me yo i ke jing e ke jongi ban me ong wan hanga pi barok ki bathaj bat khia ke jing kit ngan penjam tang memeu jisu bala ban penjam ye ke jingkit bakhia ki ba penthaj ye ke ne ke jingmut ke mensim ke met ke jongi bat yarap yengi ha ke ne ke por bangila ban bread ye kita ke jingkit bakhia jongi kino ban dangi mi ne ke yeng ke jomengin long ki bala sting nama mela shim ye kita ke jingkit bakhia jongi ki badon ha ke jingim jongi bat ha ke ne ke met ke jongi bat atrai ke ne ke por yarap yengi ha ke ne ke por ngi duai na ka benta ke jing pendap bat ke jing yarap ke jome bat nang ne sekhmat rung ngi duai ba men nang yalam ye ke jingim jongi ba men nang ri nang sumar ngi kam ganti ke snam jome kan tap ye ngi wei pi wei ya barok ki bangej ban yadan ke jing ma ke jing sniu jong ke ne ke perthai bat ngi duai atrai nang pendon kam ye ngi ru wei pi wei kum ki syakri ki barit ki jome hakano ko benta bat hangno bangidon langidon ha ki jaka pule langidon ha ki jaka troi yarap bangin long ki sakhi ban long jingker khu ye ki wei lemba ka jinglong jingim ki ktien ki kam bat ki kam babha ki bangile na ka benta ki wei pat bat atrai ha ka ne ka por ha ka ne ka yeng ka jome
Ongi duai ru nak benta ki banget ki bamla bandon hakane kapor ho ki don sekiying ki sem ki jongki bat ki don na pedeng jongki ru ki bapang ki basitom ya rap ya ki bakim de ban snyosi ban khuslai namar melong blai ba don bor ban penkia ya rap bakin phai ki khmat shame kin ai tilut yelade hame ban ngi kam ganti ka snam ka jingjingam snam ka jome kan dei hakamet ka bapang ka basitom ban ngi duai ru nak benta ki bangai ki bala jengai ki bala phai den name ki bala ngop ha ki jings niu jong kane ka perthai ngi duai ba men yarap lembau mensim ba khoj un trei ha ka donot ha ka mensim bakin siu thu ba ki don kam ban kala ka bamot ki siu thu ba ki don kam yame ba ki dei ban wan hakmat jome se ka jing sakri yame ba don pedeng ki banget ki badon ki balong ki baduk ki bakerdu ngi duai nak benta jong kiru yarap bakim dei ban khuslai ki jing don kam jong ki ngi duai melong blai ba don boru tunrai ki jing kerku melele kamba hakipor ki ba man barim ban melele kamba lomba ka khtin jome ke bangiyo I ha ka testament ka barim ka testament ka batmai ban medang le kamba ru menta ya ki breu ki baduk ki bakerdu atra yarap ya ki bakin ai tilut kim dei ban khuslai nrai atrai kin wat shwa yame ke hima ke jome ban men pendap ban men ai tam ye ke jing don kam ke jongki ban ngi duai ru ha ke ne kapor na ka benta ki bas nyosi na ka dau ke jing jia ke bas nyosi hayeng ki don na pedeng jongki ki baklat ki ba hayeng asam bat ki jing jia ki ba ki ye kendu ki jing jia accident ki ba bunjai ngi duai mun sem ba kho jome un pen tengan ye ki un pen shai bor ye ki hakum gane ka por jong ka jing si kham tam gitu ki bala khlat ki bah ying hasem ai bikin snyew ka jing don jomme bat ki ka jing don jomme bat ki kan long ka bor na ka benta jong ki men karshan ye ka jingim jong ki yarap ye ki bikila banang ai tilut yala ka jong ka jingim hame ngi duai ru ko pa na ka benta ki banget ki bala no karta ka jong ki yarap ye ki bikin snyew tho ba me I ye ki me don bat ki bat kinom snyolong marway ka jing don jome bat ki kan ai jing tingen na ka benta jongki ngi duai ru na ka benta ki to ki bedon ka jing duna ki dekhot met jongki oi don ki ki kwa ban poish ka ying ka jome kimla ngi duai ye ki ru yara bakin snyo tho ba me I ye ki bat me don lam rangkat bat ki ai ki ka jing sup ka jing kemen oi ngi duai ki bangai ru ki badon shabar jong kane ka jalla ka jongi bat shabar jong kari India ki badon ha ka jing puli ha ka jing troikam yarap ya ki ha baki don jengai na yeng na sem jengai na ka balang jengai na ka snong kinom klet ya ka jinglong kristan ka jongki kinom klet ya ka jingedei jongki ban me hangno baki don kin yai mane kin yai shakri kin yai imban puli ka ktien jome ban duai bat yarap bakin long ka jingsai kamlo kan long jingker khu ya gitu ki baki ya puli lang ya gitu ki baki ya troi lang hakano kono ka jaka ka baki troi yarap ya ki bakin long ki atiar ki jome ki ba ka gospel kan poi segitu ki bempat ngai khamtam hakari India ke badang bon ki bempat ngai yami trai lomba ka jingim jongki kan long jingker khu ya gitu ki bempat ngai ngidwai ru haka perthai ke badap da ka jingma ka jing sneu ngidwai ba men sumar ya ki ai ba ka snam jome kan tap ya ki ya dana baro ki jingma ka jing sneu bat kan thop ikini ki jingpang ki ba ma bat ki ba shorkai trai hakani ka por ngidwai ba men don rongkat bat ngiru sesien hakani ka jing sakri karkhu ya ki program baro karkhu ka jing sakri bat karkhu lamba kani ka sngi ki program badang sa jongi kaburom ngi ai shame map yiki like kilet jongi haka kerteng ka jong jisu ngidwai amen te mentangin yo ban pendep yaki kam jong ka balang ki program ki badang sa nginyo ban penkentang ki jingai ngu dai temsan Dr. W. Dukhar hadin kata nginyo ki jingruai kerpang nai Miss Nafisabet Kharbamon padwan ai ki jingkran na ketien ke jonglei di pastor jongi Reverend Dr. G.B. Poshna ngi ai kublei pastor na kapor skapor iyo ban ai ban sam ka khubor ka ketien ke jonglei pedeng pai lang jong balang ki weipan bat kum ka balang ni duai bo blen ka pastor inyo e ka met ka ko bakhia ba khamtam kani sam ka khubor ka tin ka jonglei kan long ki jingker khu yengi wei pi wei ke be yo sngo ba di pasngam ya ka khubor ka tin ka jonglei lamba pastor blen ku khu pi pastor ka ri koremi jongpi dorang kat ngani ka por ban ai ka met ka ko bakhia e phi kum ju
barok kwe kiyang hadin la wai kan ke jiseng kan thei kinyo ke jing yeseng jongki ban kren dai Mrs Judy C Kharbanga ke jiseng samlar kan yo ke jiseng jongki ha por sau sting ban ai ke jing kren dai Miss Markanti El Mauli khandu trik khatar arjar apo gri kamien balang kinyo ke jiseng pediang balang weng suspension bat kiwe ke jing pendam ki kam jong balang ban puli nakaktian ke jong play bat banduai di Mr. El Jepang singi sajan kat khandai trik khatar arjar po kadi kamien singi sajan ngenyo polis dang badwai masa social baharan klem ngenyo jiseng duai nam dak jing pen kre ke sing trai ban yalam ke jing duai di Mrs. Lakamti Wajri hakanik sing trai ban wan arpo trik khatar arjar po por shibji jamien ki paramit ki ban wan hiyeng mani kin long na ke jiseng yeng dong mingi ban ki weipat ki paramit ki bomla ban dan hiyeng mani kin shiban tah la jong ki yeng sam lengwa ka live streaming YouTube ka program nam dagnik sing try kan nong organis Miss Nita Sim ini nong elam jingruai Mr. Salvingwell Kharmujai ini special number na Miss Dayarisa Kharbangar wat ban ai ko ko na ktin ke jumblai tumsan PR ang klem ki jiseng kan theiru kan jis yo jiseng jongki ban kren dai Mr. Kal Alsan Sim jiseng samla ka posau sting kan yo jiseng samla ban kren dai Mr. PK Soton kita kilong ki program nam ta gani ka janmien bat nam ta gani ka tiyong barok sitiyong tikadang kuwi ke jing penpena ka ba yade nam ta ke jiseng thei ba ka jiseng thei ka lapan khre ban yaki khna samla ki ban wan saki yeng jing ki parangi ke jungi kata ka long ban wan lum yaki tin Bible Society ba ka reset book ki balasam saki yeng jong ki parangi ki jungi ti ka jing pen kan mau ki parangi ka long ba pin sungu ba ban nang ya pen khre ya ka jing bu donation ke jong phi hakitin ba ke jing pen khre ke jong phi ban ai donation long ba ka reset book nam tak Bible Society of India ti lakum no kumno haswa ka arpo tring kin nang pinang ya pen kre kin sa pen ben ban ki khna samla ban wan siki yung jong phi ban lum iki kum ka balang ru ni ladu no ya armut ki long kmi ki bala khlat no show try bat ka jingli on tap yung ki ka long hadim lawai ni ki jeseng ka long akpor architeng yei kita ki long kmi ki bala khlat ilong ikong wear level jerwa iba syong basa hang ni dong lum balang bat iwe pat di kong dhan maya thapa ibaju ngiju khot I mai ini syong hang ti apo happy beli ti kum long ba ka jing on tap kanong lawai ni jeseng kat ki bala ki par ngai pin sungu bahaban ya stok ti lang ha ka jing le on tap don brom te kini ki long kmi jong ka balang ini ki long ki jing pen pena hang ni porang in yo ya ka jing duai halor ki jing aingu item san Dr. W Dukhan hadin kata ke benta ke basaan sim Miss Nafisa Bet Kharbamon ban ai ke jing ruai kerpang bat hadin kata in shani ai Reverend Dr. GB Poshna bat sim ke benta ke basa abaro kulisibun Tôi lang su blay ke jing duai I ai ngo e me au blay u balong pa jungi wa benang u balong trai ki met ki men sim ki jungi ho yu khle bo nong sang ye ka balang ka bu sla jong ne ka parthai ban penon buram ye me balong ka jing shai jong gospel ka jing ben me ke jong me ai ngo e me ku trai Namar pa mila penyo pat ingi umunga balang kumne man pelong ini ke jingya seng lang daga dong pedeng sinong nong setei kepakantu ke pedeng sinong nong siliang China pati dan gati bat kiwe pat ki prabengai kat ki bala ban pe
yang ba live screening try bi ngai ngui me na ma ki ai baro ki ba me la pele ka ba me la pinya ya ga jing em ga jongi mangilong kumne ka mangilong man Chu play bangi duai balai om yot snow Haji ngekon kis ngau ba utrai om sunyo kajing in lawai Ko play ai Elizabeth pangkat bagi perlok itu kejing ruai ki bagi ai yang ni kalong kejing kerku yang ni ki ba sngam bat ki ba shot score to play unang kerku ya pi bat unang pendon kam ya pi ka jing ruai nang ta ban pendon borom yu in poi shakaway pat ka banta jong kejing shakri ngin yo snyo ga ktien play bat ngin ruai sakaway ka ba chispa lai pusan Ato kren bajam not Jisu ki ktien jome long umso ki bala penmi ke jing sup ke badap de jor barok ke jing sawa ke jing penlong ke jing pen shoi do bat pop ha jing sawa syom ha jome ki jam jai jai ki dukop barok lai ki dukot chispa lai pusan
tong in duai try kar khui ke tin jome ai ngi ke jing start ke jing sampang man sim ba khoj un hikai yangi matodon ban nga ke ne kapor pendap yang ada mun sim jome ke borom ngi ai shame ke keteng jisu ngi duai amen ai kublai ki temen besan ki badon ke ne kapor ki rangba balang lembat pi ki prabengai na ke balang ki prabengai ki badai na ki wei pat ki balang ki bawan ya seng bat ngi ha ke kapor bat ya piru ki prabengai ki badon sya ki yeng ki sem ki jong pi bat ya ki perlok perjor ki bala ban yo ilem ya ke ka program jong ke balang lembaga ne ka live streaming ai kublai ya pi wei kerteng try jong yu Jesus Christ te ke benta na ke ktenu blai ki to ki bangala pule na do basdang bangin ya puson lang hakane ke janmet sam lai pulai khat pra khat khandai sam lai pusau khat san khan riu ngan pule biang hakme ke khamat utrai ka don hakita ki bashep ting yu hakita ken ki bakarmen ha ka jingis nei jongu ya ka ban pelai ya ka man sim jong ki na ka jingyap bat ban sumar im ya ki ha ka nem sniu ki khamat utrai ki don show bahok bat ki skor jong u bala pli ki jingkang jong ki ka khamat utrai ka long persha ikita ki bale sniu ya ka ban odno ya ka jing penkan mau ya ki na ka khandau ka khmat ne ki khmat utrai ki don sha ka perthai baro ka wei kata kamot ki don sha ki breu baro pat sabaro ki jing thau ki jong blai